back guys to my channel teh kan ko vlog kadeka nakabanta kabangangan lang yaki ya kabangangan yatu nakabanganan puli ya kan ka poetry kepada nakabanta jungki kena badan hasar mah te kanai kawai pat ngala pan map lupa dari badan kanu kancing ayu ki kentem ki berkin sngau ha nipis ngau ayu was ngau bawat sim ki nak long nakanu kaliang kabam sngau si di markane ka dega poetry bunga siam long kumbapan kan mau ya ka bangila ka kolak daw nyo ngale si ma don na pring jong phi ki badan hasar mat re ka ne yo ki badan hanong gondong ro mat han re kanom thiu ya phi ki bamat han re ka thiu tang ki bamat mo han re wat sngau e ki bamat ru sngau bahawat sngau e re han re tang ka we hi sngau bahawat dan mat hi ru sngau bah ai tang ka jigar shan jong phi tak baki like tak subscribe di share ke channel jonga di ingin ya kersan iwe di mentang ngan sedang no nakabanta jong ki kena badan hasar di mentang ka belnong ka banong ka khot sorry ang ini kala no namar melin kumba melin ya ka long kumba chat beli dekat bible em kalau nong ka kata ka khot kumta ling kata bi ka chat melin ngabak kala di kam de kala nong gede ka khot ma ka banong kom gede ha ka jaka bikin concentrate ya ka puli pi penban kis dang ha ka yele ka game baro sisngi di ka ban baar pathi ha ka jaka bikin tip nya syapang ka jing puli pi penban pilut ka potang ha ka thia sngi wat siau e oke da pimle kum tar wat siau e di ka balai pathi ka online class hasor ka long ka wi na kaliang penban an ki khun kimla ban concentrate ya ka jing puli puki tampat lagi kini ki pa kum ha ka por bam shwa ingati ta pidi snode ni kam snode ni ya kata di semua bahasa ya kamen ni mah dalam snode dalam snode ru de karena kedekot kepada kawa sama kikmi kikpa kim yo belabun tang kijing doa ban pelut sudah omdon shu ban ai bela shibun kakam kapisa baka doa baksa ka bai wai kin ha ban siuman la ubnai sha kitrai dis ngau bahawat singau dan hikitrai kun go to kapor lak lang makan mau ngiru dan hikitrai ngalong ai ngu ngasngau nga ai kublai na kabanta kitrai yung ngiru to kapor ipelat ni gi kabaying dan ni na kumbak klasi benai ni kunta ni kisim ni na kumbak klasi benai ni apne tang bababun hi bapli ki pelat yang lima ki long kate ki paga jing ngau thu jing mut ba ni bangi pan hi ni mereka dei ka jing ngau thu maki ni bapli ro ki ngau thu ni na marba mangir bidang sanong gondong ngingin in yo na e maki bapli shan hasoro e kanom thiu kamut re bangat thiu be pa ro long wat da ki pelat makana long hidang thiu ya kapok tri wat ngau e ya kata kane dei tangga jing ngau sup bat ga jing ngau tena jangah bat maha ko kapor dan ken shisha bak ki ba ki haban siu ni ka bai wai jong ki don hi ki balai ki nom saban ki nom dupan siu don ki ba haban siu handrei ka wai ki jing pat ka jonga ngau hau bat ta ya thiu ya kane kapok tri ke ma ba ka dei ka tang ka jing ngau tena bat dei ka jing shem jonga he kane de bye bye guys ngin saya kenduk pat ki share ki pat ki vlogs mo bai share ki pat ki video tis ngau bha ai ke jing kersan ga jong pi kum ba pi ai kersan kum ba pi sai i pen i ga jing i ga jong pi ti kum ta bye bye